duaina benda kitbok lang karbani bad idon I Leisa Hospital duaina benda Sharilyn Wanka by nang yojing ko jingkia duaina benda Odelia Ipniau bad Ismailin Sembai bad baro Indri Murkikun kamdan na benda Odelia pada baran hapdeng ke jimpa Jerwai sama seperti nobar laispa lai pukuntai laispa lai pukuntai Umbale kaskeshawa iyawa jabekuwa iyawa kisnyagame umbale chungajiwa Kohimen kopara tongin songo yaw jisu naga benda ka jingai ka jingkar ko baro ka bangela yo pediang aga jingim jongi lembah ka jingeda ka jingkar ku ka jongo kris duairu naga benda ka jing tumu shime jongi lese don na patang jumpi ki bapang ki bashitam bidang duai naga benda ki bayi toin jumpi ki batia ha ki hospital ki duai naga benda ki bawadi ki kam ki jam ki barake ga sngi kam kar pang ki duai naga benda la shai ka sngi kadba ki pai jongo black yalum lang hang ne mau klam naga binda ka Bible Convention shisngi kamda me kadba ki nong rep baro pi ilong gobi ilong pa ki wanra ya ki sembai papi mudban tum ba ka jingi du jisu kanang sutir habaro ki kam ki jam binda usne kamda me garap karya idwai na binda baro ki take jingtumu ha kerteng upa baru khon baru men siem Bakhuid ka jinga e jango trai jangi u Jesus Christ bat ka jingi jango ble lem bat ka jinga silok jango men sem Bakhuid kindon rengka bat pi barro rengka bat pi ko himen ko para ki jimpuli minda kasngi ki khot ki werding I vei pai vei banam pen dimai ka jingi jangi badu ble bat ki para priu ngidang yusngo na ka jimpuli bedingkong kumno uble upen kan mau ya ka jingir ha ka bawla stang ya ka jingim badu pai di Israel but you don't come and one pai shaka ta ka jingid bun sin ngipin blad ya ka ne ka jingid badu play but ki para briu na ka benta ka jim pe huin jongi jing kwan la de but ni le be ne ki ve da ka tin ka tli jongi da ka jinglong jongi da ki kam jongi na du ki inga sem jongi ka don ka ne ka jinglong ipin mong ya ki ve tangin karpadi o jisu banam pen shai ke jimur jimbar kha jongi bangin dup yo I ke jing dura jongi bangin stamban pen be kam ta me ha ke ka yom Lent banang jan bad jisu ban ishar hem ya jisu da ka ba bengno barro jait ke jing sniu na ka jingim jongi Rotrai jisu map yangi side kud yangi na power ki pop ki jing talat ka bangidon nga pala how play badan bor bara bad happy ko himmen ko para bangale pop shibun e da ki jim par khan da ki tin da ki kam da ki jing le kle da ka jing le pala jonga da ka jing le pala jonga da ka jing le pala bakra e jonga na markata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa kati suti ya ki angel bat kiri koi badi api ko himmen ko para benduwai na gabinda janga how try ublai jongi ublai badon bor baro nis ne yangi badandala map iki pop jongi winialam yangi shaga jingi mbam jekut amen try can rat ko be se yangi try ko place yangi
nginia duwai. Ngi duwai na kabinda bahar ke jing tumu jangi. Ngi duwai na kabinda ka parte katbanang iale ya katema. Ngi duwai na kabinda ka tain Middle East. Ngi duwai na kabinda ki bri bahar badon hapadeng buon jai ke jingele. Kiba jingai kibala sakama. Kibam kin mau ya uble. Kibam pedia sakramentu. Ngi duwai na kabinda ki inga sem bala jot bala pra ikikon kibala sakama. Duwai na kabinda ka Bible Convention kam kerpang na kabinda ki nangrep. Kadba ngi duwai na kabinda jangki. Kadba ngi kendiu yagi sembai bahara bakitung. Jisun penseizo yaki inga sem jangi penseizo. Yakarap karyang jangi penseizo. Yaki kamai ka kaji jangi lemba ka jingit ka jong. Da kabas burn to te yaga jinga e jame haki do nu jangi ngi karpat kotrai. Knamba en kringno yangi barabor nagi jimbarai tala. Badbangin la da ka jinga e jamehi bansno haki hukum baning jame. Da utrai jangi uji sukri sukun jame uba imbat sensha rengkat badme. Haka jingelong kawe jungamin sim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kacing pule nak kitab Hosea nang itulupa. Utrai uong kumne. Tuan pai ku Israel sya utrai ublei chong pi. Namba pila kolon nakadaw ka pop chong pi. Tura abat pi ya gicing kerpat. Bat tuan pai sya utrai. Bat tuong hau. Tuweng no i ki pop chongi. Tu priang ya kata kababha. Bat ngin satrwa kacing ero. Na kirmiang sentur chongi. Ka Assyria kamla mat pelat yangi. Bat ngin om syania haki kulai thama. Beninam ongshu ublei chongi. Ya kata kabala thau da kikti chongi. Hame ukun suet usiam ya kacing isnei. Ngan sapen kot ya kacing set kala chongki. Ngan ik ya ki klemput. Naba kacing bitar chonga kala paino naki. Ngan long kum ka umjer yak u Israel. Un sapu kum utiu lili. Un sa su thet cheleu kum uding kedar. Kitenat jong u ki priang. Kacing itenat jong u kanlong kum uding olip. Bat kacing ubi jong u kum ka Lebanon. Kin sawan pai bat kin syong hapo ka serngiu jonga. Kin saplung kum ka kper. Kin sapu sentiu kum uding wan. Kacing ubi jong ki kanlong kum kawan jong ka Lebanon. Ko Ephraim ngan le ayu bat kibli tau. Dei mangau uba jubab bat uba sumaria pi. Ngalong kum kakse blay bayai cerngam. Nanga uso jong pi umi. Jaru bastat ai un simpang ya kine ki e. Jaru bawat benya ai un tip ya ki. Nabag lenti jong utrai ki long ki badai. Bat ki bahok ki yat haki. Henrei kinong pop ki centot haki. Kaktin jong utrai. Isong o yablay. Sam prapuwe namba nyospa ripunriu. Nyospa ripunriu. Ngalap tiang yu blay bae. Ta ching kben ba ching siu tiang. Ngalak hang du pu jing e. Ta kanap na umosyan. Ngayos ngau kasur mayan. Kajingkin ngapen kenria ngapen
Banding kalajan, ya royu try, u Christi su, yang joy mensiapkan gospel jauh. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bakiru, Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumu Marcos. kabura pamikutrai. Uwe nagistadain ula wanshaw Jesu badula keliyavu. Kaya ka hukum kaba kong santam. U Jesu la jibab kaba kong santam kalong to shashkor ko Israel. Utrai ublay jungi ulong tang ma'u utrai. But pin id ya utrai ublay jumpi daka donu jumpi baro. Daka mensiam jumpi baro. Daka jingmut jumpi baro. But daka bor jumpi baro. Kabaar kade kane. Pidiban id yala upara marjan kum yala dehi. Don kano kawai pat ka hukum kabakam karau banyakane. Uta ustad ain ula ong hau kade shisha ko nongi kai. Melakran yaka bashisha badon uwe uble bad don uwe pat light na u. Bad ban id ya u daka donut baro daka jimut baro daka bor baro bad ban id yala upara marjan kum yala dehi. Kakam karau banyabaro ki jinkinia tang bad ka jinkinia. Bad haba ujis ula yo I ba ula ai ka jubab ka bastat ula ong hau pim jingai na ka hima ublay. Hadin kata omdon banur ban kili e Yesu yawo. Ka gospel jong utrai Kajingara ya meko Chris. ko himen ko parabir ha utrai Jesus Christ kadba ngidang don haganeka ayong Lent. Kakatino bale kahikaya ni kumno ngilaban jan badu bale. Kumno ngilaban jan bad kahima ubale ha kajingim jo. Ngidemen kli alade men ka kerlip mat hato nga jan badu bale nenga jingai na ubale. Kat kum gi kam kabangi im kat kum ga jinglong jong ga jingim jongi ngilaban no ngi jan badu bale ne ngi jingai na ubale. Hato ngi jan bad ka hima ubale ne ngi jingai na ka hima ubale. Kane ge jibab kan pintikana ya ka jinglong jong ga jingim jongi. Omde kano kana ga jinggle ka bang ilaban kli. Ngilaban kli bun gi jinggle ha ka jingim jongi. Henry kita gi jinggle baharo kinum yarap yangi. Ban ya kane ga jinggle ka bang ideben kli. Hato ngi jan bad ubale. Hato ngi jan bad ka hima ubale. Ne hato ngi nang jingai na ka hima ubale. Kumno ngi laban tip. Habang ngi kili ya kane ka jingkili. Hato ngi long ke badjan bad ka hima ubale. Ban pensau tu yang iu Jesu hi ubu hakamat jongi ya kane ki juba. Lemba uni ustadain. Uni ustadain ula wan ban kili kano ka kukum bakrau jong ubale. Namar haba ula kili udon hakama jongu Hindrius pa katlai tiliki hukum jongo bale kabamaki hi kilasna kila peniar kila batai. Minta ukwa bantip hapadeng kine Hindrius pa katlai tiliki hukum kabaki ju ki don kaya ka hukum kabakongzan. Baru Jesu bu hakama jongu ki hukum ki bakongzan kilong ban yid ya ubale ban yid ya ki parabriu jongi. Minta habau Jesu keren hangi kumno ngideben id ya ubale ula bu hakama jongi baro ka bor jonga jingim ubriu. Baro ka bormet jong ubriu. Kindup ya ka jimbo jimbarka ya ka met ya ka mensiam ya ka donut but baro ka jinglong
I dia utrai uble jambi daka donu jambi baro daka jimmo jambi baro daka bor jambi baro daka mensiam jambi baro ngila ban yoi bon ki buriu ki I dia uble ki ong ban I dia uble ka bamot ngide ban soto ban mane ya uble kumno ngi mane ya uble haba ngi late mass haba ngi duai puzon haba ngi mane ya Jesu aka sakramen Bakhuid tama ka duan ngi mane nanda ngi duai man ka por ka jing duai jongi kumjuru ya ka jingai tilut man ka kerlemat ngi deba naiti katbang idang yo I don jing do na hangi katbang yo I ngi don ka jingkwan yalade katbang idang yo I don born jait ki jing sinyo ka bit yangi ngi deban long ki ba kaloi ba naiti ka jingai ti khalongro ya ka dakashin jong ka jingi do ble kumno ngi laban yai beteng ba naiti ngi don ga sakramen jimpen yasuk katbang idang yo I ka don ga jingdo na hangi katbang idang yo I don gi pop hapo jongi katbang idang yo I ngi don born jait ki jimlin basuniyo ka roy hapo jongi ngi de ben naiti kane kadege jimmandoi jongi banduai hakamato bole ngilaban sautu ye ki jingdo na habangi puson ye ka tinu bole katbangi snap ye ka jimbata ye ka gospel katbangi mane ya Jesu katbangi shong rangat ba Jesu Jesu un stang ban peni hangi ya ka jingdo na kawai hadin kawai pat ba Jesu un kadau hangi pet pimpat aiti ya ka ne ka binda pimpat aiti ya ka pop jumpy pimpat aiti ya ka jingwan yala de jumpy pimpat aiti ya ka jing sarong jumpy pimpat aiti ya ka jingdom jumpy pimpat aiti ya ka jimbrai jumpy kadbangi ni yosngo ka jimpas ya Jesu hangi instang banong hoy ladangam aiti ya kane ngamla ban eat shisha ya ublay tengis tang banyai rengkat badu Jesu kane kalong ke jimmandoi habangi ong haka porland ngide ben shaj shitom ngide ben shajingin ngide ben kindia nakaban bam do bad ngihaben perking yalade kane kalong ka jingkon ya Jesu yangi banai lord ngidang yale yakatuma kalend kalong ka por ban yale yakatuma banaiti ya ka jingim jongi banaiti ya ka jingduna jongi kamda sultan baramangi ngikwa ban karlul ngikwa ban penro ya ki ke baro jongi ne ka parte henre hakamat kom gene ke jinglong Jesu ong yangi idia utrayu blay jambi aiti shuju yalade aiti ya ka ba pisham pilap kane kalong ka mau jingtut ha ka jingim jambi na ka ban idia Jesu na ka ban idia blay tendang ila banyoy ki brio habau Jesu la on idia utrayu bleda ka jimur jambi da ka mensiam jambi da ka donu jambi da ka met jambi bun sin what mangi ki ba one mass ne ka jingdo wai ngi shait yo I but ngi shait yosno hapo jongi ka jingkwan ban pensna ba ya ka do lazy don ha ka ne ka juk ngila banyoy bun ki brio habaki one mass kiraya ka mobile nanda don ki kina samla but what ye ki ramba what ki longo miru hakapor mas Bakhuid hakapor kadbanang yad ye ki jimmene kidang peit ya ka mobile lese ki peit ye ki reel ki peit ye ki video jar but ki pelud ye ka por what hakamat uble hakadmanang yad ye ka jimmene uble ti kimpat idia uble daka donud hoit have ke liang giwan mane ya uble henry kimjum mane shisha ya uble namar ki dang pelud ya ka por jongi daka ban pensngaba ya ka do daka ban pensngaba ya ka jingkwa jongi te kum kini ki bru kimla satya mane ya utrai hoit kilawan henry kim shim don badu bale ka jimmo jongi kam don badu bale ka donu jongi kam pad don badu bale ka mensiam jongi kam don pad don badu bale tanga met ka shong hangdo kane kalong jinglong jombon gibri kimju duai shisha nangda endala pinkuit ba but pinbeit ba ya kane gabinda Jesu bu hakama jongiru ban ide ki parabri ban ide ki parabri kabamot ngide bandon hapo jongi ya ka mensiam ban snaulam ya kibai ngide bandon ka mensiam ban yate ya ka jingim bat kibai ban ngide bandon ka mensiam ban yesuk bat kibai ngide bandon ka mensiam ban yarap yekiwai ngide bandon ka mensiam ban map yekiwai ngide bandon ka mensiam ban id yekiwai kane baro artili ki benda ngide ban penjanai no haga jingem jongi ladangim patla ban penjanai baro kane ka ar liang jonga jingem jongi ngimla satya ban id ya utrayu ble
ngimla satya ban kongu ya uble badu jisuang kane kalong ka hukum bakrao na kane ka jingai tilut pura ngin stang ban I de ke parabri ngin stang ban im bat ki parabri na marngio I ya uble hapojongki kane kalong ka jingi kai jongo jisu haka porland kumno kane ka jingi kai ka jongo jisu ka wandu pin wanduri ngi ban puson jiliu ya ka jing shashitom namar ka jingit bat ka jingai ti ka jimmane bat ka jingdawai ya utrai kalong ka ding penian kalong ka ding penian bat ka jingit ya ki parabriu ka jing snaulam ya ki vai ka jing yarab ya ki vai ka jing isne ya ki vai ka jing dawai na ka benda ki vai ka jing kloi jongi ban map ya ki vai kalong ka ding pen kia habangi bo baro artili kini ki ding kata ka jingle jongi ka jimmane jongi ka kelalang di bana kakelalang di bana habangi pendait lang ya ka ding peniang bat ka ding penkiang ka bakentup ya ka jingi do bele bat ka jingi de ki parabriu ka kelalang ayu ha ka jingim jongi kalong ka di bana bani dia ubleru ni haban ya lamba ka jing shashito bani dia ubleru ni haban sha jingi bat ni haban perlu dia ka por kadon ka jing shitam ha po jongi ban lap ya ka por ban shong kop ha ka matu bele ban wad ia ublay ban pule ya ka tin ublay baru kini ki kam dasuk namar ngidon ki vepat ki kam ki ba kam suk ban le henre habangi sautu kini ki kam kim poida eye pinban ngijit ia ka kam mensiam handa kadon jing shitam ba bun jai lesengi haban bushiliang bun ki kam ba pen swabaya ka do haga ju ka dur ban ide ki parabru baro kam dasuk don ki bru ki ba pintut yang iman ka por dan bon ki brio ki ba pensau si yang i bon sin dan bon ki brio ki pensau salia yang i kumno ban I dia ki kam dasuk ban I kam dasuk ban pan map na ki kam dasuk ban isne yaki kam dasuk ban snaulam yaki kam dasuk ban ai jingyarap yaki habang istang ban le yakine om namar ba ki kemat jongi ki ba pintut yang i henre ngiyoi yaki kemat jongu jisu haki ngistang ban Yashaki hamdaru don ding pen kia habangi pentai ya kane baro kalang ga dim pana bad ka jimmane jongi ka bau jisu wong hangi kalang ga dim pana ka jingi do ble ka kendu ya ka jingi ya ki parabriu habangi ngi yasolang baro arkane bad ngistang ban penim ya kane ngistang banong hoy ngi donru hapo jongi dim pana kane kalang Lent badu jisu bu hakama jongi mentakas ngi ban puson jiliu hatongi penbiang kine barau arlia larangi penbiang tang kawai ke liang ngimpat long kerstan namar ngimla ban poisha baneng tang dauding penian ngila ban poisha baneng haba ngipendai how ding penian ya ka ding pen kiang kalam ding pen kiang kambat don ding pana ko himmen ko para ka jingim kerstan jongi kalong kabakentup ya ka jing shashitom jongu kris kadim pada jongu kris to nginang IT baru liang jong kane ka jingim te haba ngi penbiang ujisun peit ia nga ba dia pi ong pi jan bat ka hema uble kumbawula ong yaune ustadai piru pi jan bat ka hema uble piru pi jan bat uble ha ka jingi jombi lem kom tau jisun peit ia nga ba dia pi ngi ki ba penbiang tangka we ke liang jisuang pi jingai na uble Pijingai na ublay, pijingai na kahima ublay. Tangin duay, pat karpadi of Jisu, ban pinyajan shushu yangi badublay. Jisu bay eat, karku kardo yangi, penslay yangi hakane kayum Lent, pangindup laban pendep janay yakane baraw arliang, jangga jing dawa jangga beneng, ban jan bad kahima ublay, ban jan badublay, ban jan bad me, hakaba pinbit pinbiang, yaka jing dawa, jangkane ka hukum jame, ban eat ya ublay, banidi ki parabrium. Enyaro ya utrai Jesu Christ. Tangin play chinge ke jongi. Ngang nge au play pardon barbaro. Unang tao ka beneng bat ka kendo. But how Jesu Christ kun ba marwe jongo. Utrai jongi. Yao bela pun namen sim Bakhuid. Yao bela kana ka Maria teisuti. Bala shaleben po Pontius Pilatus la sana panayabu ulaya la tabyabu ulakiya shakibayam hakasni ka balai la mipan ki bayam
Ulakio shabane, ushang shakamon ublay upa badon bor baron. Nang da unwan pat ban bishari kibayim bakibaya. Ngangid au mensim Bakhuid, haga balang Catholic Bakhuid, haga jingya silo kirikoid, haga jingma ikipop, haga jingmi pat kadon, haga jingim bam jikut. Amen. Laispa Nyupusap. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi. Kallang ka ba priang kun hau play upa badon bor baro. Tol try puding jingknya di jumpi. Nagamanta ka jingero kudro berteng jongu. Kajimanta yang ibadah kepalang bakui jongu baro kawai. To pates ngo hun ko try ngi karpat ya ki jingtorwa ki bangi wan IT. Bakin long ki ba pinsnobha yame bakin long barabor ki ba ai jingim yangi dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Engkau bagi To kan diu ya la ki don dut. ikan tiuki sau. To ngin aingu ya utrai ublay jangim. Kasong kau pagkati. Dashisha kalong ka ba shong ho bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi kamanla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badon bor bad bam jikul namar mela hukum yangi banai ka ngu kadem jangi da ka jinglen lade knamban pindu bor ya ka jing sarong jangi ki nompo bat penolong yangi ki nomperto board ya ka jing spoon jame bani ya ailem ya ka jimbam jangi haki baduk pat konda ngi pendon buram yame rangkat bat belin ba ki angel kat ba ngi penbana da ka we ka sur ya rong. Bakhuid, utrai bagi pai, lingkar sawada gurung jomi. Usana, utrai meishato, usana para tongin trang na do katonur ay baga jing manage ngi kalong shisha kabamin adu katonur kajingai tilut rengkat bad uni upu bad kawain kajing tolot kajing dona jangi kabakang lad yangi ban id ya uple but ban id yaki para brio ban snowlem ban solsi ban map ban yasu ban yarap yaki ay baga jingi du jisu nang sutir hapo jangi lembaga jingwan ki ajung men zimba kuid hakane kelema Dashisha melongo Bakhuid kotrai katemei jong kajing kuid barong. Namar katangi karpad yame
to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men siem jame kum ga jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakasnam jangutrai jangi o Jesus Christ Aka por baladin ho yahu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu pada ka baingu yame ula kedia ya u badulai halage senran u om tushim batobam na kane pi baro but namar kane kalonga medjanga ya ka banaiti na ka benda jumpi Hakaju ke recommenda la layabam ula shimya ka kuri badda ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u om to shim bat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri jonga snam jonga jutang batimai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma pi ki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris to pen kui men siam hadim pen koi pen kia ye ki bapangi bashitam bara yada yangi na obame Kajimaya jonka jinge Kata sin bangi baru bangi dilakani kakuri ipen beraka siap jome kutra tadadu Namar kata ngi ki pen menta ye ka jingia pat ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ye upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi rai ngwai dem ne mar mela niu yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bar ben shakriye me da ka bas nge verit ngi kar pad ye me ba ngi ki ba yo binda hakamet bat asnam ukris ngillo ki bala penyat le khawe da omen sim Bakhuid to ken mau ko tra ye ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte But the penjana yaka haga jingin renkat badulia upa Bakhuid jangi uvilbat ubishap jangi but bar kilingdo but kirinium token maulem ro iki himmen ki para shinrang but kinde kibela yuti ya daka bakarmen yaga jimmi pan but ya bar kibela kalat no haga jingi sune jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bar yangi karpad yame Barenkat bat kamari ate soti Bakhuid ka kami jango ble u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis desires Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pen smaba yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem hage jingim bam jikut but bangin yo ro but pen don buram yame da ukon jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu Kallang hamayu blayu pa badan bor. Haga jingelang kawai jangamen siem Bakhuid. Barok kaburam bat ke jingero. Junom la junom. Amen. Ko himen ko parang duwai nagabinda para ke jingang nu jangi. Ni duwai karpangru nagabinda ka Bible Convention la shai ka sngi nagabinda bara ke longomi longopa ke bawanra ye ke sembai pakitung menta usnem. Pakin seiso shibon. Ken light na ke kinia ken light na ke jingjot ki eriong erngit ki jing slap baro lemba ke jingger ku ke jumotrai pakin long shisha ke bakamen habakut ke jingim jo habakut ya ke jingrap karyang bakin ong khoi uble ula karku karhai idwai na benda ki bapangi ba shitam baro ke ban sawan la shai ke sngi idwai na benda paro ke jingang nu jangi shime ta ke ne ke por baka bor jisu nam pau hani bangin i sherhem ya jisu ngin i sherhem ke parabrio Bangin kit halo jongiru ya ke timpana kabau jisu labu halor jongi lembaga jingi jongu kopa jongim uba habening kalonga Bakhuid ka teng jome
kan wain ka hima jome kalong ka mon jome ha kindau kumbaha beni toa yengi minta ka jimbam jongi ka bahala kasni pato map yengi rengkhan jongi kumbangi rungi map ikabele sniu yengi padwatenam yengi shaga jimban shai henry the light yengi na ka basinium top light yengi karpad ko trai na ge jinx siniu barro ha ge jinx bon jame toy jinx of jinx sign ha ge sni jongi kramba da ka jingera ka jingis ne jame ngilai baro bona ka pop but ngin yo jingeda na ge jing jin jar barro kabang idang up kemilendi ya ga jingkarmen Bakhuid but ka jingwan pa jungunang penim jongi o Jesus Christ Namar ka jome ka long kaima ka jome ka por ka burom chinom la chinom ko trai Jesus Christ meu bela ong ha ki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy what pe de ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jame but ha ka jings pon jame toy ha ka ya ka jingsuk but ka jingyat le khawe kat kum ka mon jame mame uba im bada basansha junom la junom Amen ka jingsuk utrai kandon bara bor renka but pi Rengka bat pi dap ta ka jingidu Kristo ngin yai market Ko kunang bro changu play me bagi dagi po ka perte to se ne yagi ko kunang bro changu play me bagi dagi po ka perte Hakami ukon lambro jang oble. Hakami bakit na ka pop jang parte. Sakit ke bela kort jaga jingawai jang ukon lambro. Kokadrat kamlong paisong hok namadrong ko bayeng janga paisong na nagati kamasip janga at sakiyahi Kamet perkasnya jang Chris country na siya jingin pa jang.
utrai Jesu. Sngi yame nagabinta ka jingir spon jame. Melapa yakabor jame. Halo jangi vei pai vei. Lembaga ne communion Bakhuid communion men siam. Jesu ben kadang ya kamet kapad ben kadang ya kamet siam jangi. Ben kadang ya kadolo jangi. Ben bei de jimbo jimbar kha jangi. Panginduk ied yame daga dolo jangi baro daga men siam jangi baro daga met jangi baro daga jimbo jangi baro. Panginduk ied roi ki parabrio. Dap daga ne ka jangi Jesu. Kabangi ya de pat ki himmen ki parangi don bun ki jing tut ki jing bit. Ki bishning ki tarais niu. Ki bisharpin rem ki dong ki bitar ni akajia. Ni lebain ya ki vei Jesu. Hagane kerli bad lemba ka jim pediang ya me. Ya rap yangi ben penyasuk ya baro. Kam ta me hapo ki inga sem jangi. Karko ya ki inga sem bala jot bala pra. Ba perkha ben penyakala nau pa na ka kami. But when Jamari ki kon ki tige jangi. Jesu karko ya ki baro ben slay ki baro. Tai ka met ka pa jangi ben kai ben khia yangi Jesu. Na bar ki jim pa ki jing chitam ka bangi don ha ka met ka pa jangi. Ai ba ka jingi jame Jesu nang sutir hapo jangi lam ba ka ni yu kirish Bakhuid. Tai ki inga sem jangi. Tai ki bei batain jangi baro. Hallelujah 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 hallelujah. Hallelujah Jesu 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 I bor Jesu ben janaya ke jingim jangi ben goy ben here ya ke bapang ki bashitam ta ya ki batia pang ha ki hospital ha ki ICU Jesu ben yem yang ya ki Jesu hagnat ber ke jingi hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 I boring Jesu slay yagi Jesu ben gandang yagi Jesu hallelujah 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 Jesu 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 Dong in ya duai To ai baga jing tre kam janga bor jame kan pendap yagi min siam bat ki med jangi ko traingi karpad ba kata ya ka bangila yo pidiang ha kanega jing kawai ngin yo ha ka jing sius pa ba pura dau Chris utrai jangim utrai undon rengka bat pim ngoya ka kle jambi karpadi ka jing ko na utrai to pespun ko trai ki ringe jame ki ba karpadi ka jing isne jame ba da ka ba shania ha ka jing spun jame kinla ba pin priang keleng ka perte ye ki jingais no ba janga jingir jame dau Chris utrai jangim blei badan bor baran kar ko yapi uppa barkhun badu mensim Bakhuid amen ya lesuk ban pen bana ka kubar ba jang utrai da ka jingim ka jampi Iso ya blei ban rifu a Jesu Christus.